Ko himen ko para bayit hau try Jesus Christ. Minta kasngi kabalang karake ya kasngi buram jong kayin kasem bakui. Ngai kublai ya piwe paiwe ya kasngi buram basuk bakumen ya pi namarngi baro ngilangi dekat jong kayin kasem. Ngilangi dekat jong kayin kasem jongi hakaperte bar ngim juru ngilongi dekat jong kayin kasem bane badu jisu. But ngidon kadao ban snow sarong halor kane kasngi buram namar kabalang kapelong yangi kadekat jong kayin kasem bayar bakui jongo blay. Badai namar kane ka kayin kasem ka bakui jong ka baneng ngi baro ngilaban yo nuksa ngilaban yo bor ngilaban yo jinga ban penyait ya kayin kasem jongi. Lada omdon ki ingasem baba omdon ki kun ki baba lada omdon ki kun ki baba omdon ka balang ka bakui ko himmen ko para deina kata katao ngide ben kintu buram ki ingasem jongi bad ngide ben budnuksa ki ingasem jong kanasarat ki ingasem hanasarat kalong ki ingasem padap daga jingsuk pad habangi puson binia halor kane ke jingi kai barokawe kabangi dangyo naga jingto bakui kam kerpang naga jimpule ngiusngo hadukatno ngidi ben nyukor kayinga sem jongi nyukor ya kayinga sem kabamod ngidi ben nang ben nyukor ya upa ngidi ben nang ben nyukor ya kekemi ngidi ben nang ben nyukor ya kikun ngidi ben nang ben nyukor ya kihimen kipara. Habang idon kaneka jinglong haka jingim jongi ngilaru banyukor ya kiinga sem marjan marpa. Habang ilastam banyukor ya kiinga sem marjan marpa ngistam banyukor ya kaimlang salang. Habang istang banyukor ya imlang salang ngistang nginangru banyukor ya kaparte baro kawai kabalang bakui baro kawai but kangda kan sadon ka jingidu play. Hangda kan stang ban yasrim ya ka jinglong jangki inka sem bakui. Ko himen ko para kam kerpang minta SNEM ngi reke ke JUBILEE bat kerpang ya SNEM jang ke jingkui kumba upa bakui pa Francis ula penpana ha ka meet jong arpo sau tarik ha ka jimpeit meet arpo sau tarik ba ngi stang ya ke jingim batimai kane kalong ke jingkot yangi ban pendimai man ka por ngi penbana JUBILEE year kane kalong ke jingkot ya ubangit ya ki bangit ban pendimai ke jingim jongi pendimai ya ka men CM jongi kumno ngi laban pendimai kat kum ke jimbata jong kane ke JUBILEE year kalong lemba ka jingkoloi jongi jimpendrit men siam jongi banyasuk jimpenyasuk badu balai jimpenyasuk bat ki para brio bat kumjuru ka ngihaban pengam jiliu ya ka jinge jongi bat ngidiban shimendaru ha ka kam men siam ha ka kam isne hamalla ke benta jonga jingem jongi nagata ka daw ko himen ko para kadbangi reke uni SNEM banwan nadu minda hadu arpo santarik December badu ha Rome ha ka hindriu tarik 6000 arpo hindriu and pinkutno kaneka SNEM uni SNEM janga JUBILEE but hadu kan nadu kaneka por hadu kataga por kabalangka terwahangi kalat ke lindi ban pendimai ke jingi mensiam jongi ban penku dia ki inga sem jongi ban yarap markelian ha kaba pendrit yalate ha kaba penyasuk ha hawni SNEM JUBILEE ngide ban traishitom ban penyajan ya ke jingim jongi bara badu Chris ban yasrim ya Chris aga jingim jongi awni SNEM ngidon kamro ban traishitom ban wad ya ki bri bala jingai naga do onur jongi lese haki inga sem jongi upa udang jingai na ka kemi kadang jingai na upa
Ne ki kun ki jingai na ki kimi ki pa. Ne ki men ki para ki jingai na iwe pat. Kat bangi rake kas ngiburam jang ki ingasem. You don't come ban wat binia. You don't come ban puson binia. But you don't come ban shong puson. Halar ka benda ayu ngi pinjingai iwe pat. Pinjingai na ime ipa. Pinjingai na kikun kiti. Pinjingai na kabalang. Ko himen ko para kaneke Jubilee kade ben yarap ingi iwe banang wad ye ke jinga halar ka jinga Upabakuit ula penbana Dainamar kanega daw. Man ka jingdap arpo san SNEM kalonga Jubilee kumbangit tip. But ar hajar ngila pelong Jubilee. Minta ar hajar arpo san ngi pelong bianga Jubilee. Bandrake ya ka jingiru Chris. But Daina kataga daw upabakuit ula kindu yangiru tolong ki Pilgrim janga jinkermen. Pilgrims of hope. But habangi puson hakaneka gospel minta kasngi kaya kabangila ngiyo haka jinglong jongo Joseph but kamaria te soti. Bakilong ki pilgrim jonga jinkermen. Kila late manusnem sa Jerusalem. Ban perlong ya ka jingkawai Pasca. Jingkawai Pasca kalonga por kumno ublay ula penim ya ki bruyo. Pelai ludi ki bruyo naka jinglong marao. Haba kila late rake yaka sni buram Pasca kalonga por bakila pendima yaka jinge junki badubale bakalonga por baki ki koloi ben yesuk badubale bad kalonga por bakila peni yaka jinge ka junki kum ke niam ju bad ubale bad ke niam junki bad kalalonga por ba seiso bad kila late kum ki pilgrim kila yard lendi kila shashitam ban late mane ga ubale man ki pilgrim kilong ki bakaloi ban shashitam manga bad mapi ki bashong ki basa ki bala mi na ki ingasem ngilong ki pilgrim ni mi na ki ingasem jongi ban van mane ya ukris ni mi na ki ingasem jongi ban late ward ya ubale Lesi don ki por hake jingim jongi hake inga sem jongi ngim lapchu uble laban don bun ki daw ki jing jinjar ki jing talon ki pop ki jing ya per jing mod ki jing dom ki jing bitar ka men siem at nod persha iwe pat hakata ka por ngide ben kalalom pilgrim biang ngide ben puson hangno ngila penja ya wu Chris na ka jingim jongi but haba Joseph, but Maria, Teisoti, Haba kila leish ya ke temple kila mani, kila yakendo ya obale, kila yamad ya ke bor obale, nangta kila one pai, kila yaid laisni, hadin laisni kila la, ba ujisu omdon shu batki, kila snow kinja, haka jingyad pilgrim junkie, kila la, ba ujisu shu, kila du jinkermen, kila snowsi, Henry kataka jinglong junkie kapelong biang banyard pilgrim biang kiad pilgrim biang kila late pai biang shaka jaka bakila ja yau jisu ne kila penja yau jisu but malaki jingyard pilgrim kayarap yangi ban late ward yau jisu ban kindiu yau jisu haka jingim jongi ban pinyade biang badu jisu ka jingkot janga jingyait pilgrim khalong ban kindiu yau jisu haka jingem jongi naga takadau pa bakuit ulabu ya ka kendin pilgrims of hope ke pilgrim janga jinkermen naki posha ki por haka jingtolot brio jongi ngi shem ngilap penja yau jisu habangi penja ya jisu aga jingim jongi nengi pentalot ya ke jingya de jongi badu jisu Chris kaya ka ban sami haki inga sem jongi jingya kolmar jingya dom jingya bitar lese iwe de kot jongi inga sem un stang ban ja nagata ka jingi de kabakuit kabajanai lese iwe de kot na ki inga sem jongi in stang ban ngop haka pop
let's say ve the kot na ki inga sem jongi instang ban jingai no na ka jingid jongi inga sem but ka jingkoi jongi inga sem hakata ka por baro shing shisem kide ben lekom no kide ben rai ben yai pilgrim kide ben kindiu ya ka jingim jongi sachasin kindiu ya ka jingim jongi kabamut kindiu Jesus sachasin kindiu Jesus sachasin haki inga sem hakano kano ki inga sem kabalap kum kane ka jinglong ne jing jinjar ke jing sosi ke jing so kinja ke jing ya pe jingmur jing ya kajia hapadeng iwe had uwe hadin uwe pat ne hapadeng jongi kimi kipa pidi ben sauto ngila penjau jisu hangno ngila penjau jisu dena kane ka daw ka inga sem kalastang ban yim ha ka jing kulmar pat ka jing sosi ke jing ya pai lada upane ke kemi jongi inga sem pastang ban sauto kim don chu kata ke jingit kum menchua pide ban sauto shisen don ngila pinja ya jisu omde ban kadau kati we pat henre baro arngod kide ban ia telilang kide ban ia puson lang kide ban ia shong lang kide ban ia duai lang kide ban ia pindem lang kenamba kila ban kindiu biang ya jisu kenamba ka jingsu kan man pai biang shaki inga sem jongi habaki kon ki jombi kim burom shu ye pi haki inga sem habaki ki kon ki jombi kistang ban le kadbam mon ne kilastang ban imdakai pide ben sautu kimi kipa ngila penja ujisu lese ngimpat ai ujisu ye ki kon jongi haka por baki dang kelong kena minda ki kon jongi kilastang ban heaven san kalam jisu minda pide ben duai pide ban shim ya ka jingrai ya ngin ya pilgrim na marbale ngila penjau jisu late pai biang shaka temple late ward ya jisu hadin laisni kila lap ya pide ban late pai shaka ta ka jaka pela penja ningkong jisu kadaw jonga jingjot kadaw jonga jingsniu kadaw jonga jingya pai kadao jangka jing jimblin basiniu kadao jangka jing tingit baro kalastang nadu kapor pela penja ujisu haka jingim jompi pidon kamban lay pai kane kalonga jingkot jangka jingyai pilgrims of hope ka jingkarmen kabamut ujisu hi haba ngi late ward ya ujisu da kabat trang iawu ngikalalong pilgrims of hope ngikalalong pilgrim jongka jingkarmen habang ilap yaw jisu kata ka jingya pilgrim jongi kala seiso ngikalalong pilgrim jongka jingkarmen haba ngipdiang biang yaw jisu ngilap biang yaw jisu ngistang ban ya keren badu jisu ngistang ban sngain haka jingim jongi hakata ka por ka jingsosi barakan ja tat hadu bangi lap yaw jisu kadon ka tension ha ka don urjongi hangno ngi lap yawu tat hadu bangi yakendu yau ngi don ka jingso si hapo jongi leseng is no rem hapo jongi ro deina mar jonga deina mar ka carelessness jonga deina mar ka jingless ting jonga deina mar ka jingkain sting jonga ngala penjau jisu kata ka por kalong ka por jonga jingku salai ka jingso si Henry kata ke jing sosi baro kan kerlalong ke jingker ko habang iyo i mar kemat yau jisu kum u Joseph bat ke Maria kila lap yau jisu ha ke temple bat kila keli bale mela ino iangi bad unjibab ke kam baningkong jongki kon kam baningkong kamaram baningkong jongki kon bale ya ke kam jongo belai upa kam baningkong jonga ba jompi kalong bale ya ke mon jongo belai upa ko himen ko para haba ngihiarno nakata ka kamba ningkong jongi ka jingkit kali ba ningkong jongi ngin stang ban kerlalong ki beriu balaterkong ki inga sem bun ki inga sem haba ki kalat kane ka kamba ningkong ka ba ki deben pendep ki lastang ban long ki inga sem bajot ki inga sem balastang ban bit tingit ha ki inga sem bale bat ki kun kin stang ban ja lindi hakum kita ki inga sem henry lada ngila ban kindio burom ya jisu man ka por da ka ba kerlalong gi pilgrim jangka jingkarmen hangda ka jinget kan roy
ka jinget kalong ka jubab jongi syakane ka jingkermen habang istang banang ngidang banang jubab yau jisu naga penta ka jingkot jongu ballong kinga sembakui hangda ngin stang ban roy ha ka jinget minda hakane ka juk kaba minda bon kinga sem kim nam ban jubab yau ble kim ju jubab yau ble kim ju kongu yau ble kim ju kongu yau jisu namar ba kim ju kongu yau jisu ki tolot ha ka jinget bad om don jingker menshu ha kum kita ki inga sem minda usnem uppa bakoit ukod uver yanga badiepi ban kindi burom ya ka jingker menjongi ngimde ballong ki kon ke ba im kalam jingermen ngimde ballong ki kon ke ba im blem blem henrengi de ballong ki kon ke ba im shirhem ha ka jingim jongi ko himmen ko para naga taka daw ngide ban puson halor kane ka pang space non confunded space non confunded ka jingermen jongi kan om pin babe yangi ujoso bakoit ka maria teisoti kem shimla babe Kim shimla babe namar kila shania hau jisu kila id yau jisu kila wad yau jisu wad haba kisauto ba kila bakala kindia kalam sumar bha yau jisu kideban wad ningkong yau jisu kideban yad rengkat badu jisu ka kelip mat kila stang ban yad kalam jisu kila stang ban sausi Henry kata ka jing sausi klam shimla pin babe yaki namar umensiam bakuit kumba ong Paulus bakuit hakashiti jongu shaki rom kabasan san ngi pule ka jing kermen jongi kan om pin babe yangi space non confunded namar bale kanega jing kermen ka pension nongrim halor ka jingi jongu bale kabatese halo jongi da umensiam bakuit ka jingi jongo bale ka tese halu jongi hawu men siam bakui de na kata ka daw ko himmen ko para ni ki kristan ngimla ban do jingermen namar ni don hapo jongi u men siam bakui ubatte ubayai tese halu jongi kane ka jingi jongo bale hawu joseph bakui ha ka maria teisuti Kidon kane ka bor na mar baro arangut kila yo pediang yo mensiam bakoi kata ke cindon jong mensiam bakoi kalayai pen kalain yaki bakinnam do jingermen minda hakene ke juk kaba minda ngidon bon ki ingasem ki do jingermen na mar bale kim shimla pintre kam yo mensiam bakoi hapo jongki Kim shimla shimmenda haki kam mensiam haka jingim junkie. Dena kata daw minda usnem. Kadba uppa bakoit po Francis ula pinbana usnem jangka Jubilee utarwa hangi ya kalat kalindi ban pensherhem ya mensiam bakoit kanambangin kalalong pilgrims of hope. Ki pilgrim jangka jingkarmen. Dena kata daw ula pinbana ka jimpen jem pura na ka jimpen chitom shipor na ka pinta baro ki kristan ki bashimkia ya ki jingkot ka jingver jangka usnem jangka Jubilee. Ngide ban nang persyamban shimenda haki mas bakuit man kasni. Ngide ban pediang yaw jisu haka communion bakuit haka jingim mens haka jingkuid. Ngide ban shimenda haki jingyat pilgrim lese ki diocese paper ki penbana katto katne tili ki imane ki jaka kuit ban yat pilgrim nakapinda baro ki bamla ban yat pilgrim shadu sharom na marupa bakuit unpli south tili ki jingkang kuit harom ki kramba ki bru ki laban yat pilgrim sha rom sha ki imane bala long ka bakarpang Bad kunjuro, bad upaba kuit, ukendu yangi, hauni usnem, nireban tur kaka, shaka, sakrament, jimpenia suk. Kunjuro, ukendu yaki brio, bakinang, mane sakrament, minta usnem, ukendu yangi, bangide ban pelut por, ban mane sakrament. Kane kalong kawai ka jinglong bun ki kristan kim ju kain koridor kam dame mengiki katolik habangi don kalat kalindi ban shong mane yau jisu haka sakramen bakuita maka duan ban ngim ju wad ya ki jaka
bala ban yo ban mane yaw jisu minda usnem ko himmen ko para shimkia kaneka kam kanamba ngindup la ban kamai ka hok kumpangi ni puson ngilaban kamai ya ka hok kambun ka hok lempa ka jing treshitam jongi haka ju ka dor upaba kudu on manlaki kristan kiba shimmenda haki kam isne yakiwe yarap yakibaduk yarap yakabalang yarap yakabalang bante yakajingdon kam jonga balang bante yakajingim mensiam ladang idon kata ka mensiam ban yarap bun mensiam yakabalang min dausnem ladang idon ka mensiam ban kershan yakikam mensiam haki kam kaba kebalang kale pinsayo ke jimpen jem pura man kasni kebalang katerwa kito kiba traishitom kilaban yo arsin shisni ya ke jimpen jem pura na ke jimpen shitom shipor minda usnem nadu minda hadu bapinkut no usnem janga jubilee ban haka ju kador ngide ban yarab bat kindiu yaki batolot bor hapadeng jongi daga bas neng kundu yaki daga balai jingo yaki bat kumjuru yaki timmen yaki bakam yau kereta ngide ban kershalem yakiru bad haba ki timmen ki bamla yaid kimla ban poishay mane haba ki shimmenda haki online mas kumbangi ay minta pilaban yopediang yaka jimpen jem pura nakabinda ki ba tolot bor nakabinda ki ba pang ki ba shitom nakabinda ki ba tiapang haba ki shimmenda ha ki live streaming online mass bad kaba ki pediang ya ujisu ka communion minsiam ha ka jingtrang makiru kinyo ya ka jimpen jem pura kane kalonge jingtarwa janga balang min daus nem ko himmen ko para pat ngide ben shimkiano kane ka por ngide ban long ki ba trishitomro ban puli baro ka kos baro ka bible min dausnem kanero kalang kawai pat ka rukam gilaban yopdiang ke jimpen jem pura terai mapi ko himmen ko para ban pentimai ki inga sem jumpi pentimai ki kon ki ti ki jumpi kindu kinpam ye ki kon jumpi pakinang kam jan badu jisu kershan ye ki kon bad pensluri ki kon ban leishim menda mas bakuit man kasni kumjuru ki kimi ki pa ki basngap yanga puson halor kane ka pang ai ba uni usnem unlong usnem janga jingker ku yangi bad ngin kalalang shisha ki pilgrims of hope ngin kalalang shisha ki kon ki bamnom du jingermen na kano ka daw na mar ka jingermen jangi kalang ha u chris ha ka ba pintre kam ya ka lat ka lindi janga jinga e bad ka lat ka lindi janga jinger ku ka ba ka balang ka terwa hangi hawni usnem janga jubilee kindiu ya ki inga sem jumpi pen slay ya ki inga sem jumpi daw mensium bakuin pen kud ya ki inga sem jumpi bad lada don ki himmen ki para ki shong haka jingya pait ke jingya per jingmod bamju rong shu haking kasem jongi kimi ki pa ne ki himmen ki para ne don ki log bala pet jingai ne kalo kala shong klat na ulog kane ka por kalonga jingkot yangi baro banya komen lang baki kun jongi kin komen but baro shing shisem jongi kinyo kata ka burom wad yaw jisu hangno ki pila pinja yaw jisu nakan daw ayu pila pinja jinga e naka jingem jumpi wad kanamba uni usnem janga jubilee un pen kala ga jingem jumpi pen demai ga jingem jumpi kan kinti buram yapi da ka bayai lemba kan ga jing tarwa janga balang jimpen jempura bona preng bon gi kristan kimpatip halor kan ga jingi kai janga jimpen jempura naka jimpen shitom shipor kito ki banang wad naka website kahe kane jimpen jempura haka farangyo indulgence plenary indulgence pidiang yaka plenary indulgence kane kalong kabadon kam yangi lada ngi kwaban poi shabeningro ka jimpen jempura ka yarap yangi ban yait suk hakane ka jingyat pilgrim ban poi shabene kalam sakut haka dimpen kuit nakataka daw ko himmen ko para ngide ban treshitam ngide ban so treshitam ban sautu jilliu kaya ka jingtarwa janga balang yangi hamman ga por habaka penbana ya ka jubilee year ban yarap ya ka mensiam jogi brio ban pendemai ka jinge jongi ban penyasut badu blai bad ki brio ban kendi burom ya jisu ka jingem jongi ngedwai naga bendaga ne ka jingae ha kane ka mas bakoid kad bangistang ka jubilee ka bakoid
sachasin uniusnem Jisu bayin karko kardo yangi pensle yangi pensautu yangi plilad yangi kalad kalenti kanamba ngindup la balang kikun ke bakuin ban kintiu borom yame haka jingem jangi haki inga sem jangi haka balang bakuit jame baro kawai enyaro yautrai Jisu Christ Amen.